Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Acting CM ka Himalang rin uba bi Simyong ulawan syakmat bat pensyai hakabaya day bat kajing kenok kaseng samla ka Himalang rin balai lam khamat uba pi esling do da ka bakenok bakila pendem tedong hapok ka management board jong ka laula ngam tila bat pendeng tangli Himalang rin kaseng samla Himalang rin kila kenok baki dekot ka executive committee ka Himalang rin ha ka jelam acting CM uba bi Simyong ba kilaya sukno ban pendem tedong hakmat ka management board tang ban yo sei ka pisa ka bakot hadu arklur khatsan lak tingka kumta uba bileng do badai acting CM ka Himalang rin ula pensyai ba hadu menta kim syam lapat pendem ya ka management board bat kidang ele hadu menta bat ka jingkeno uba PS leng do kalong ka babakla halor ka jingkeno ba uba bi Simyong acting CM ula lej ban pendem sop-sop hakmat ka management board ban yo sei no ya ka pisa baro ka bakot hadu sau krur lai phulak tingka bat ya sam hapdeng ki arkan hun balayo da kebaker sainarsya here na kaliang acting CM ula pensyai baya kapisa balada bansei kata arklur khatsan lak tingka lasei da kajinga tip lang baro ki dekot executive darbar omba usai tang marwei uba bi Simyong ula penpauru bangim syam lapat pendam tedong haka management board here ke Himalang rin kelas dang ya kanong riem bakan ya yale ya kane ka jingka merikanti jungki breu tat hadu bandayo ya ka jing bishar ke bahok da kabanga yang hakal yang upaj ba banyale manom ai ka kendau syaki breu kibaka merikanti kabadai ka ying jong usiem balasya sospon uba nang te Simyong na kaliang jonga kum u acting sim jong ka Himalang rin ni yawan rengkat hang ni rengkat pat sekretari jong ka Hima badon rengkat penihang ni nang ta ki menteri kilendo ki sodarsnong Hidkot ka eksekutif dorbar jong ka Himalang rin halor ka jingmi kubor menin ka ba nakaliang jong ka sengsamla Himalang rin kala keno ingi kum ka Himalang rin kamtam ingi ka eksekutif dorbar jong ka Hima ba ngilalit pendam tedong apo ka management board jong ka laul ngam tila bat pendentang li Himalang rin di kani kelong kajing pensyai ke belekot ka jonga syapi ki press ki media ba katu kajing keno jong iba PS lengdo kalong ka bapaklah di nakaliang jongi ha kajing sisya kadon katu ka lang compensation ka bangiyo kum ka Hima na ka fencing border fencing jong ka Hima naduk mau pulun haduk Ciregaon kaba niyo kumba sauklur lai pulak ten rei haduk mentang idang don haka kies di nomor ba idang don haka kies ngempar la ban yo full pura ya ketuga sauklur lai pulak idang yo mentatang arkrur khatsan laktam di delor kata ka pisa ka bangiyo ba nakaliang jong unde u nong elam jong ka seng samla bo PS lengdo lambat kikot jong ka seng samla Himalang rin kila keno ingi bangi lale sop-sop ya kata ka kamke ngi lale pendam tedong lan ngi lale ya sukno ban yo se ya kata ka bisa ka ya ka jing sisya kamde ke bakom kata dia hadin balami ke to ka pisa nakaliang jong deputy commissioner jong ka southwest Kasihal district Mokorwat ulah I notice hingi pengen let drone ya ketuk bisa di nakaliang ka jongi nilai perkat nakaliang jong ki kot jong ka eksekutif dorbar la perkat lang rengkat berki start ain ibangi la thung eki di nakaliang jongi nilai rai da kawe ka jengmut bangin sei baik tang ya ka bha ka jong ka Hima ka ba krul ka sanlak di kamdon keno kata ka agreement kamnon kano ka jing pendam tedong ko bala keno maki pangilit pendam tedong hakmat jong ka management board hadu mentang idang don sipun kikis banyele persya ya kene ka management board kan ka management board kami akas nam arhajar kadwei mo arhajar kadwei kalong ba namar ba kadon ka kis apedeng ka Himalang rin bat ka wei kalong yen ka bakam rikenti de hadin jong isnam ki balayat ala don kata ka jingele na kowe ka snam di
hadin jong kata haus nam abjad kawe ka discouncil kala thung acting CMU nong te sing semyong bat ubadai nakalong ying ka bakam rikenti hadin jong kata nakaliang jong unius CM u acting CM ula lum ya ka dorbar ban ya sugno ke ya kan ni ke kies tu ya sugno ya kata ke kies asnam abjad karwe bat ban tahu ya kata ka management board bat kata ka management board kan penyadilang ke nakaliang jong kahima ban nakaliang jong kajeng ka jongki ka bakam rikenti ten rei namar ba ki paiba bobon balang ki empat menjur ya kata ka jingesuk la menjur tang daki katukan ni pemut bakami biang ke kies bat kata ke kies hadu mentak kampat khoi kadang don ke kies bat habang ile ya kano ke kamru kemut ba kadon be arliang mamlah ti kajing pensai kajongi hakan ni gapor kalong ba hadu menta nyempat pendam berkata ka management board ngidang ele hadu menta nakaliang jong ngau acting CM nakaliang sekretari nakaliang kini gidkot baro iya don hang ni ti nyempat pendam bat ki don ru ki we ki khot ki bom la bani don nomor baro ngi don hadu nyau pau rengut ki khot den re hadu hang ne shlong ya wan pangkat tu kan ni nomor pala cingatan nyam la ban wan ti kini ru ki long ki saki ya kata ba kani ka jing keno ka jong BPS ka long ka ba klan nomor ba hakapor bangi rai kan ne ban se ya kata ka pisa ka ba arklor khasan lakru ngam syam la rai morwe da manga den re la rai lang daka eksekutif dorbar nila syong ka dorbar sisin haka spokterik mentau benai di hakata nila keren ba kumnungin sei ningin nom sei dan mereka dorbar ka eksekutif dorbar to hima kalarai pengin sei ka nila daka don kalenti di ngiru nomor ba nila khot ki expert nakaliang kistat an ba ong ba ada kamdon ka jing ta ka jing ele ka kies ikloi ban sei rela da kadon ke jing kata ni nyem kwa ai kata ti ya kan ni kapisa ban ai development she ki kun ke hajar jong ka himalang ren ya kan ni kapisa ka ba arklur kat samlak di ka belengo ka long ba anda hadin bangila dep ban long dorbar ni i pen ban ya ka to ka khubor ka ba penrem ini ka ba ong ba ngilalit pendam tedong haka management board committee ti nakaliang jongi ha bashir basai keren nak bashir basai ba ni empat lek pendam terong ha ka management board committee ten rengi dang stan ya kan nongrem jong kahima ba kahima kan yaele ya kan ne ka jingkam rikinti jong kini di priu tat hadu bangin dayo ya ka jing syar ka bohok marba lada manga ku munong yalam jong kahima asyat kelai paiba kalong ngarung ngasno tu ngadang dei priu batti priu kampat dei breu bala don jing thot ha ka jingmut jing perkhat ngaru ngas kau tu ya ka yap ka im jong ka hima mar kata nga yele ban defend yele ban yada ya ka hok long tra jong ka hima ta ka bang yang ha ka liam jong pai ba jong ka hima ban nam dei ban ai ya ka ne ka khandau sha dine ki ba kamri kenti sha ka yeng jong usim ubala sha suspend usim long te sing sim yo de kata ka de jing pensai ka jonga de baro kito ki jing keno jong ba PS lengdo ki long ki ba bakla de nga dontang kini ki jing pensai ba kom ki kun ki hajar jong ka himalang ren lane ki wei balai iya ka to kubor ki dai ban penbet ya ka to ka jing bakla ka jong ba PS lengdo mar ba umpario ya ka sakhi hadu menen uang bang ngin sawat di kisaki ngin sa wat iki jing shisha dan re nganga yutu hok lada unwat la shine la shisni ne lano ru ngam dan jing shapting e no maba ngampat let ya suk la ne ngampat let ya pendam trong akmat jong management board dan re ngayang ya la ka jong kanong rem berkata kalong paniada ya ka hok paniada ya ka riti ke dustur paniada ya ka shindau ka siap jong kahima ka bala syakamri kenti ha ka yeng jong usim nong te sing sim yong usim ubla sya suspend menta kata mo ya ka badai hok jong pai ba ngin haban samo
Ya kepada hok jong pai bang yang melaban bat mangi. Mo ya ka development kata ka dei ka hok jong pai ba. Sebu ladang iyo ya ketangin bam ya lade kata kelong ke bab bakla. Dan rei yen hap ban sam seki pai ba la iyo setengka atengka ni iyo siajar al hajaru ya kata ka syong ha ka jingkot kata ka pisah ka development. Rei ya ki wei ki sem ya ki wei ki jimpen yat ngang tep ya kata dan rei nakaliang ka jong ha nga kwa ba menta yen pentemai kendiat ya karukum terikam ba dei tang usim dei tang ki menteri ki lengdo dei tang ki khot ka eksekutif dorbar ki bayo benta ya kan ne rei baro ukun hajar ka hima udei banyo bentala de nga trai ru pisai kata ba ya ka hok jong pai ba la UMLA ne usim ne no ru udai ban ashi so pai ba lau yo sideng kan si spa kan si ajar kan silat karu haga jing si syang kan ni keseng samlai malangrin kala mi kembali sisnam asnam hot ni itu ya ki kom ki kon samla jong ka himalangrin ten rei namar ba kini ki jingle ke jong ki te kilong ki eki bapen snowsi yang ke hima ha ki sha nakal yang ka jong ki shwaban lech ki press ki media kila dei ban wan kali jing sha shwa nangi ke ka ka bapila le ka ka bapila sei hakano kanong rem plus sei kumno pen penya jaga ne rei ka bas snowsi kalong ba une noilam jong ka jong ka seng samla wa ps lengdo lambat ki kato karne ki kot jong ki kim syam lawan kali sangi Andai kila late direct sya pi press media. Long ka ke bas ngau ja buram ka ba manga ko mukli jong ka hima ngam kwa bandon ki bakum kini ki jingje. Ngam kwa ban pelat bajba ya ka kampu yang ka jong. Ten rei tangna ka jing bomban se ngan hapan shu pen sai kendiat kenang baki kun ki hajar jong ka hima langren. Kinam sya ya lam bakla maladangim pensai kemud baka pau bangila le sisa ngila pendem terong sisa di kata api kan ni ka jingle ka jongki ngang ong lada kalenti jong ka an kadon ngin hapan ya da kalenti jong ka an bag ngin hapan pancing sai na ka daw pile kumni balik pile kumni pidon daw ayu tingi ni hapan pancing pensai na nang ba in yo ya ka jing sai mar bahaga jing sia ya ke kampo yeng yang haban ya keren swayeng ladang imla ilah ban penmik sabar tendai haduk menta kim padwan ban wan ya kenduk mar perni di kalong ke was ngosip ba ya ke kampo yeng la penmik sabar aga perti baro ke i kalong ke jing le ranyengi tambang imban sehi ban haban pensai ke kabaki jela kenang ba akipai ba kamtam ki kun ki hajar jong ka himalangren kinom sya elam bakla hakini kisang ki bayalam bakla ya ki kun ki hajar jong ka himalangren dilada kilayo ya ke jing sya ya kata ngihiru nyemla banlen ya kata kenrenga nadu menta ladakin sayo la syani la singiru ngam dan jing ting namarba ngampat pendam tedong ha kan deka management board tangkat ngam nang ban ong ay gatla namar ba ban ong ban yurat ha kanu gadur namar ba ya kan itu bisaru habang iyo ban se ya kan ngam syam lale marwe ngalara syaka eksekutif dorbar ka eksekutif dorbar hi kalarai ban se kan bisa tina kaliam ka jonga katum kalenti ka ak jong ka hima ka lomba ya kanu ke kam de ban ra syaka dorbar ka eksekutif dorbar ka hima bat lada ka eksekutif dorbar jong ka hima ka pas ngin salak ban sei la ngin salak ban pentrikam tenre lada kampat pas ngin parla ban le te ngaru ha ka to por ha ka spoterik mentau benai la khot ya ka eksekutif dorbar te nakal yang ka eksekutif dorbaru kala rai ban menjur ban sei ka ni pisah te kamdon kano ka jini urot ya hikun ki hajar markalenti trikam hi kalong komta ba ka eksekutif dorbar hi kan peniat ye kikam hi jam jong ka hima to kendiat nakale ka jonga kum usketri jong ka hima langren ngakwa ban pensai kalor ka jingkren na presiden jong ka seng samla hima langren
Alor ka jing kli bami kata ka jing ong ka double authority ngakwa pan pensai ya kani ka pangken dia mar pa kami ka jing kren ka double authority ka jing pensai junga hakani ka por ka pamata kalong nangnu kani ka double authority kami bat balai kani ka double authority kami kun ban pentip syaki lat patai kubor syaki kun kejar jong kahima bakani ka double authority kami lemba ka kot lemba kamu kot duma kendau jong ka darbar hima persyak yang bakam rikenti haka senam kendai spa kendai peu kani kamu kot duma kelas sedang nadu ka kendai spa kendai peu balai le persyak ta ka darbar hima persyak yang kita bakam rikenti kala jireng kadru bahaka senam arajar sipeu lawan long skim no dau kun jong kita kilong ying kiba kam rikenti ipaim nang tei sing simyong ibadang don menta hapdeng ka suspension hakata kapor bamai ilawan long kumu acting sim jong kahima mai ila penyat ya kabor tensat hapok kahima ka jongi bamai ila yo penyat ya kabor tensat hapok kahima kumta kane ka ying kam rikenti ru kadehi na ka jongi kumta kalawan ka jing kren hapdeng ka dolbah hima bat kaying jong kiba kamri kenti kumta hakaju kasnami hakpor ba ini acting sim idang long inong sensar jong kahima kumta ka darbar hima rengkat bat kini kiying kiba kamri kenti kilai poi syakawe kejing kren sutu hapdeng adleng mamla kata kolong batu minasukno ya kene kamu koduma batu nyenlong trailang no ya kena ka lengkot kendau kebangi kot mentang ka lengam pila bat pendeng tangli kini kita ge artri ki lengkot kendau ibang don abadeng ka jingya kaje kani ka jinga ya sutu jemut jong kahima rengkat berkatai ka jing ka kamri kenti kami bat napas lu ya kini taka resolution jong ka dorbar hima hak arpo tarik benai bakendai arjar khatwai kani kadika resolution kapala pas ta kadarbar ima kabaong to ngina sukno ya kani kamukot duma kendau kat baki sing kedang yag haka juhi kasnam haka kat saw tarik benai ba chipau arajar katwai kalami kata ka kebangi kot ka settlement date lane kata ka kot lane kata ka jing ya soy ya ra ya suk hapdeng jong kini ki arleng mamla kadarbar hima bat kata kaying jong ki bakam rikenti kumta hapdeng kata ka jingya jenti na kaliang jong kini ki arleng mamla ki ale chapokut pan bor pan itu no ya kani ka jing ya soy ya suk hapdeng kini ki arleng mamla aba kumta na kaliang juga kutru kelam dapan selam haka selam ada kan ar ka kat praterik banai pasal kalapas ka judgment order kata ka judgment order tolong weapon scam no kata ka raya stuk jong kasem ada karwai